Kajingya kanat West Asia kadang nang jurpha tang ha kajingya ther shipai henrei ru ha kajingta ya kaperthai barok kawai. Ka Israel menta kalapan kre ban khot hadu saulak ngut ki reservice katpa ka United States pat kalatmu ban pha kumbalai hajar ngut ki shipai bakir pang syakatai kathan. Hakani kajingya lenti ka bakhya ka Iran kalapan bau ya ki deadlines jangka. Kalakentat ya kajingya tadi bala terwa do Presiden ka United States u Donald Trump da ka baong ba kalong ka bajur palat. Ka Tehran kalabu santali ki kendon ban penkut ya kathma kentup ya kajing pensange no ya baro kajingya ther kajing ai bai lut ksan pat kajing itu pat ba ya ka hok jangka halor ka Strait of Hormuz. Ka Iran kala keren syai ru bakan omsha ya kanu kari ban rai lupa lanu ban kut katma henrei kan kut tang kat kum ki kendon jangkahi. Hamadan jingya ther ka Israel kala kam bakala ther ya kawai ka caka penroi submarine ha Isfahan bat ya ki caka penmi misail ha Tehran. Ha kaliang jong ka Iran pat kalakam bakala ther ya ki bis shipai jong ka United States bat wat ya kawai ka aircraft carrier ru. Ha Iraq kawai ka jingya ther na sun meneng ha ka Anbar province kala penyap riu ngut ki shipai bat penmensau bun ngut. Ka sorkar Iraq kala khot ya kani ka jing penkhen ya ka hukum pat ba ka perthai. Ha kaliang ka humanitarian ka jing i jong ka thma kala nang takjur ya ka Iran. Kibor sorkar ki ong banadu ka arpa pratarik urempang ladon kum ba arpau tali ki hospital ki blashat her bat khandai na kini ki lakhang ni kim trei kamshu. Ka Iran kala kamru ba kala set misail sha ka US aircraft carrier USS Abraham Lincoln ka bala penbor ya ka ban kela jaka. Ha kaju kapor ki Revolutionary Guards kala kam ba kila ther da ka misail bat ki drone ya ki base US ha Kuwait Jordan bat Bahrain. Ha Kuwait kawai ka drone kalahap hajan Kuwait International Airport ka bala penmi ding ha ka tank fuel wat labun ki drone kila pansiat penpra. Ha kaliang ka jingyo nong kawai ka tang na United Kingdom kala khen ha ka sngi ka hatang khat rius ngi ningkong la pendon kam palat khat wai hajar tali ki tiar jingale bat ka jinglot kalakot sha ka arpun riu billion dollars. Ka jingya kana West Asia kadang nang he ha ka jinglong shipai ha ka jingya lenti jong ka politics bat ha ka jingta ya ka perthai hi parok kawai. Ka jingma kadang kiai kiu man la kasngi.